Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, nga wan ban pynshai ban pyntip biang sha phi halor kane ka lucky draw ba la pynïaid da ka Mawbynna Multipurpose Society Nongstoiñ. Ha kaba kane ka lucky draw, ka draw date, ka tarik ban pynlehkai kaba nyngkong ki buh ka long ha ka 3 tarik u May 2025. Bad ïa katu ka 3 tarik pat ngi la pynkynriah noh ha ka 14 tarik u June 2025. Te ka 3 tarik ba ngi pynkynriah ka dei lyngba ba ngim ïoh ban book ki kali kiba biang haba kim lah shuh ban pynpoi ha katu ka sngi 3 tarik. Te bad kumjuh ruh ka jingdie ïa ki tiket ka long kaba shaphang palat ba ngim lah ban die bha ïa ki tiket. Ka mut tang mar shiteng ruh kam mih ki prize kaba ngi buh. Te dei na kane ka daw ba ngi sa pynkynriah ïa katei ka tarik, ka 3 tarik sha ka 14 tarik, ban extend biang sa shi bnai. Namar ba duna palat ïa ka pisa lane duna palat ki nongthied ïa kane tiket, ïa ki tiket jong ngi, ban pynlehkai ha katei ka 3 tarik u May. Te dei na kane ka daw ba ngi la pynkynriah nyngkong ïa katei ka 3 tarik u May 2025 ban pynlehkai. Te nangta ngi la poi sha ka 14 tarik u June 2025 kaba ngi la buh ban extend ban pyntip, bad ngi la pyntip paidbah ruh sha phi ba ngin pynlehkai beit ha ka 14 tarik u June. Te kane pat ka long ka daw kaei kaei kaba kham pynsngewsih shuh ïa ngi bad ïa phi ruh ki paidbah. Ha kaba hashwa ka shi taïew ba ngin pynlehkai ïa kane ka lucky draw ha ka 14 tarik, hashwa ka shi taïew ngi la leit wad ïa baroh ki nongdie tiket jong ngi ha ka liang sawdong jong ka Meghalaya. Te ïa kito kiba ngi la ai ki tiket, ki don kine ki briew kiba shim kabu, kiba la jah syndon bad briew bad tiket, ki la switch off ïa ki mobile, ngim lap shuh bad ngim ïoh shuh ban phone ruh. Te don kum kita ki briew. Hooid, ym dei tang uwei, bun. Te ki don kum kita ki briew. Te kane ka la pynshem jingeh, ba la pynartatien bad pynlyngnga mynsiem ïa ngi ki nongpynïaid ba ngin pynïaid shakhmat ïa kane ka lucky draw ha katei ka 14 tarik. Namar lada ngi pynïaid shakhmat ïa katei ka 14 tarik, ka mut kine ki briew kiba jah kim pynphai ïa ki tiket, ka mut kito ki nongthied ïa kane ka tiket jong ngi, ka mut ka long kaba sep ei bad la ka long kaei kaei kaba duhnong. Namar phi la ïarap ïa ngi ban pynthied, hynrei ngi pat ngim lah, ngi khlem khlep ïa ki tiket baroh. Ka mut kane kam ïahap, ngi sngew kumta, namar ngim kwah ban leh sniew lane ngim kwah ban leh tuh. Te dei na kane ka daw ba ngim sngew ïahap ba ngin pynïaid beit shakhmat ïa kane ka lucky draw ha katei ka 14 tarik, namar don ki briew kiba leh sniew ïa ngi, ki briew kiba shim kabu ïa ngi, khamtam ïa ka society jong ngi. Te ngim sngew ïahap shuh bad ngi la rai bad ki bor kiba halor ngi la ïa rai ba ngin extend biang haduh u December. Namar balei ngi extend biang haduh u December 20 tarik? Namar ngi hap wad shuwa ïa kito ki briew haduh ban da lap, haduh ban da ïoh ïa kito ki briew kiba tuh ïa kane ka tiket jong ngi, bad ngin da hap wad hi, bad ngi hap pynïoh hi ïa ki tiket jong ngi, khamtam lada ki la die baroh ïa ka tiket kaba ngi ai ha ki. Namar ki paralok jong ngi ki la dep thied ïa ki tiket jong ngi, hynrei ki tiket jong ki khlem poi ha ngi, te kumno ngim ïoh khlieh. Te mynta ngi hap shim ka jingkitkhlieh ban leit wad ïa kito ki briew haban da ïoh, khnang ba ngin ïoh ban ïoh khlieh lut ïa ki tiket baroh, khamtam ïa kito ki paidbah kiba la thied ïa kane ka tiket lucky draw jong ngi. Te kane kaei kaei ka long kaba shem jingeh ïa ngi ban rai, te ngi la rai leit ryngkat bad ki bor ba halor ba ngin ïa pyrkhat sani halor kane, te ngin sa ïa rai lang ba ngin extend biang ïa kane ka tarik haduh 20 tarik December 2025. Te hooid, bun napdeng jong phi, phi la ïa dom ïa pitar ïa kane ka jingleh ka jong ngi, phi la pyrkhat sniew ruh ïa ngi. Hynrei kaei kaei kaba phi kren, kaei kaei ka jingpyrkhat jong phi, ngi pdiang beit, namar ma ngi hi ngi la bakla naduh nyngkong. Te ngi pdiang beit. Te kaei kaei kaba ngi kyrpad ïa phi mynta ka long beit ba sngewbha ïaishah shuwa bad ngi haduh katei ka tarik ba ngi buh biang ha ka 20 tarik December ba ngin wad bniah ba ngin leh kham bha shuh shuh shuwa ban pynlehkai khnang ban ïahun lang baroh ki paidbah. Te don ki paralok ki paidbah kiba la dom ïa ngi, don ruh kiba phone ïa ngi. Hooid, ngim lah ban shim ïa ki phone ha man la u briew ba phi wan phone ïa ngi namar ki bun bha. Te nga kyrpad ïa phi sngewbha shu wan text hapoh message lane hapoh WhatsApp lada ngim shim ïa ka phone, lada phi phone. To text noh ïa ngi ha WhatsApp, hapoh message. Te sa ong ïa kaei kaba phi kwah ban ong ha ngi. Te ngi pdiang beit ba ngin sa ïakren hangta. Te kane ka lucky draw jong ngi, te ka jingduna, ka jingdie tiket ka long kaba shaba palat hooid ka jingduna bha ba ngi die ïa ki tiket. Nalor ba ngi duna ka rukom die ïa ki tiket, duna ki paralok kiba thied khamtam ïa ki prize ka jingmih ka dang duna. Te mynta ngi la shah tuh kumne sa ha ki briew kiba shim kabu ïa ngi khamtam ki volunteer jong ngi hi. Te mynta ngi la shem jingeh shi katdei eh. Te mynta ngi kyrpad biang sha phi sa ba ïai shah shuwa bad ngi halor kane ka lucky draw jong ngi haduh katei ka tarik 20 tarik u December 2025. Namar ba ngin hap wad shuwa ïa kine ki briew haduh ban da ïoh. Ngi ïoh tang ka tiket ruh ngi la hun mynsiem lada ngim ïoh ïa ki briew. Lada ngi hap pynïoh hi bad briew bad ki tiket namar ba ngi hap leh tyngeh ïa kine ki briew. Kine ki briew hooid ki la don kiba wan mih, ki la dep wan mih. Te ki biang, hynrei ki don ruh ki bym pat wan mih. Te mynta lada kine ki briew ki dang jah kumne, ka mut kine hi kin sa shem jingeh namar ngin sa ai ha ka aiñ ha ka bor kiba halor ba kin leh ïa kaei kaba donkam. Namar kine hi ki briew kiba la pynsniew, kiba la pynlyngnga pynthusi ïa ngi ka society bad kumjuh ruh ïa phi ki paidbah. Te nga kyrpad ïa phi sa ba ïai shah bad ngi. Hooid phi la ïarap shisha ïa ngi ban thied tiket, kito ki paidbah ngi kwah ban ïa shim bynta lang ïa kane ka society jong ngi, hynrei mynta ngi jia kumne te ka long kaei kaei ka jingpyrkhat sniew ha phi. Te ngi kyrpad ïa phi ba lada ngi dei shisha da ka society kaba ngi mut sniew lane ngi kwah ban tuh ïa ka pisa jong ki paidbah, ka mut ngim mih kumne. Bad kam long hi ruh kumne ba ngin extend shi extend, hynrei ngi lah ban leh lane ngi lah ban pynlehkai beit ïa katei 14 tarik da kumne kumtai, da kaba ïa ka jingleh tuh jong ngi ba ngin pynbeit ïa phi da kumne kumtai khnang ba ngin dep ha katei ka sngi. Hynrei nalor ba ngi mut kaba bha mynta phi la pyrkhat sniew ïa ngi, te sngewbha wat buh ïa kata ka jingmut kaba sniew jong phi ha ngi, namar ngim don kum kata ka jingmut sniew. Namar ba lada ngi leh sniew lei, naduh katu ka 3 tarik ruh ngi la dep pynlehkai bad ngi la dep pyndep na dong sha dong, ka mut ka kam ka la ïaid beit. Hynrei ngi kwah ïa kaba bha, kwah ïa kaba shai, ngi kwah ba phi ki paidbah kiba thied tiket jong ngi, da phi jop ne phim jop ruh ïa kane ki prize ba ngi buh, ka long ka beit ha kaba shit kaba shai. Ngi kwah kumta, ngim kwah ban leh da kumne kumtai ban leh tuh. Te dei na kane ka daw ngi sa extend shi extend kumne ruh. Ngi kwah beit ïa kaei ka jingbha lang ïa baroh, khamtam ïa phi ki paidbah kiba la kyrshan ban thied ïa kane ka tiket lucky draw jong ngi. Te tang kane nga tharai phi la sngewthuh ïa kaei kaba nga pyntip ha phi, kaei kaba ka society ka shem jingeh. Te kito kiba tim ba try ngi, kiba phim sngewhun shuh ïa ngi, te sngewbha sa wan text hapoh WhatsApp lane hapoh message ha ngi ki nongpynïaid, ym ha kito ki actor, ki actress, ki YouTuber bapher bapher kiba la ïarap ban pyndie ïa ki tiket jong ngi. Kito kim tip ei ei, kito ka pisa kiba ki die ki la wan submit bad ngi ki nongpynïaid. Kito ki long ki briew ba bha, wat kynnoh ïa ki ba ki dei kiba sniew. Namar kito ki dei kiba ma ngi ngi kyrpad ban ïarap ïa ngi pyndie ïa ki tiket jong ngi. Ym ba ma ki ki mut ban leh sniew na ka society jong ngi, kito ki dei ki briew ba bha. Te wat kynnoh, wat tim ïa ki, wat ong ïa ki da kumne kumtai, namar ma ki ki dei ki briew kiba bha. Kito ki actor, ki actress, ki YouTuber bapher bapher, kito ki nongshong dukan kiba die ïa ki tiket jong ngi, kito ki kim dei re ki briew kiba sniew. Te ki briew kiba sniew ki dei tang kita kiba ngim lah pat pynpaw hangne, namar ba ngi dang ïaleh ban wad ïa ka jingshisha, ïa ka jingjah jong ki, kita kiba briew kiba sniew kiba ngi kheiñ mynta. Te kito ki actor actress pat kim dei re ki briew kiba sniew, wat kynnoh ïa ki, namar ki dei ki briew kiba bha, ki kwah ban ïarap lem ïa kane ka society jong ngi. Te nga kyrmen ïa kaei kaei kaba bha, ïai shah bad ngi. Te kito kiba sngewsynei ïa kane ka society jong ngi, sngewbha sa ïa thied biang kane ka tiket jong ngi, ngin nang die beit haduh katei ka 20 tarik, ngin nang die beit. 100 tyngka shi tiket, phin ïohi haduh hynriew tylli kine ki prize ba ngi buh na ka bynta jong phi, lada phi jop, khnang ba ngin lah ban ïarap shisha ïa kita ki jingthmu bha jong ka society. Te sa thied ïa ka tiket jong ngi, ban thied ha ïew ngim shah shuh. Te mynta phi lah ban thied direct ha ngi ki nongpynïaid lyngba ban thied online. Te phi kwah ban thied sa WhatsApp ha ngi, te sa ïa text bad ngi, ngin die beit ïa ki tiket. Lada phi wan ban thied ïa kane ka tiket jong ngi, namar ba ngin pynïaid beit shakhmat, ngin ïaid beit shakhmat haduh katei ka 20 tarik. Bad mynta balei ngi ai slem kumne ruh, ngin hap wad shuwa ïa kito ki briew kiba sniew, kito ki briew kiba tuh ïa ka tiket jong ngi. Te ngin ïa peit haduh lano ngin lap, hynrei mynta ngi la sdang lap ksai, lap ksai ïa kine ki nongtuh. Te kine ki nongtuh lada phim wan, lane phim wan mih mynta mynta, ka long kaei kaei kaban sa jia, ïa kaei kaei kaban sngewsih ïa phi hi. Namar ba mynta ngi la ai eh bha, ngi la ai ha ka aiñ. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa pyntip biang ha kine ki sngi ba nang wan. Khublei shibun.